Kubor nakaslem jong unongsan hima. Way na kinong song kasnong mulang is Janja Hills District, uba kerteng uba regional Shilla. Hagini kendiat sngi ula kentu ya kesorkar jela, ban ailat ikinong kayu dawyong, bakin yo alat ban di. Henry, kumba kapau menta, kesorkar kam semlas ngap satia, ya kejing kerpat jungu. Nakaleng uba Shilla ula kenok ru, ba kesorkar MDE, kamdi kesorkar kabapit ya kakia kasyon jong kipajba. Ulaong, kipajba baro kiut. Lano nyo ban pli dawyong, namar ka jing kaba kia kendu. Shushu na kaliang uba regional ula kenoru, ba ya udawyong ki pli, hanrei lakhang ya udawyong, tang na kabanta kirit kiria, hanrei ya ki briu jong ki minister, amdan bakhang ban kayi dawyong. Ula kenoru ba kesorkar MDE, kadai kesorkar arsap, ha kaba ya ki briu jong ki ailat, hanrei ya ki pajba, kimpej satia. Ula ongru, bada ki pauteli ki trop, kit dawyong kiyat syaki karkhana penmi dawbilan. Kumang ladap kerpa di sorkar Meghalaya pan ailat yang i betredium apa Meghalaya apa Jentia Hills apa West Khasi Hills te barok kacui yang i betredium te imat ba sorkar ki kam sngap ma ki kam don interest senogin don interest ki sorkar namar ba kani ka sorkar MDA kani ka sorkar kamdei te ka sorkar ban pej yaki pajba ban pej ya ka jingkia ka jingson jing pajba amar ba balai ngong gapi pangaktif pai ka jinglong jong ini ki sorkar nan ai jumut ya pi ma piong hapo West Khasi Hills apo East Jentia Hills apo West Jentia Hills baro piong piaut ba lano kan play duyong lano kan wai duyong mano ba ang pi ba khang duyong ka duyong ka khang ka play ka duyong henrei ka khang ya pi yanga para pajba ya pi yanga kirit kiria ki middle class ya kita ka khang ka duyong henrei ya ki preu jong ki sarkar ya ki preu jong ki minister ka duyong ka klem khang kan aji muda pim le kan ai sejak kan ai tang apa is Jentia Hills apa clear hai apa clear kipat ba kimdon ki bayo lat man khayi diong kimdon ki bayo lat man tre diong barok kipat ba ki ut ki ayam pamdon su kayo ka hat kila sitom kila jingjar kila sem jing ha henrei kai ka mau ba gawai gesni daslam tan res mesin tiaw la dep ad parwanganan sa po Jentia Hills sesnong tengilek kai sa sesnong mindiati tengi song tu para laingot sangut para perlok tengi keren tu te giong prok janga ba la khang ga duyong la stom la yu ngapit te salum ngai ga stok diong ka ba he ba dapong da tupiro kan hap ka tupi spok ga stok jong no te kiong nga ba ka stok jong hambanu minister jongi jo ka kleriat are kong piong bakang diong dakang diong kate ka stok kan minang no ha dakang diong kate ka stok kan minang no kata bi bahkan ka sorkar MDA ka sorkar ba arsap ka sorkar bemani kum gane yaki breu jong minister yaki breu jong ki ya simet ki pembiang ki pendap ki alat manaki diong ki alat manati diong ha tambah ki pajba ki mintras ya banga kerpat deki namar banga ada kekhmat jang ngai bon ki pajba ki lastom nga kerpat deki ki mintras tambah ya ki breu jong ki alat hakum gane ka sorkar kum gane ka sorkar wat kami khalia ka dai ka state Christian dega state Christian ma ki bersnau thu ki kejing jong ki pajba ni ki Christian ni dai bani arab mar kalian balai ublai ulat thau yangi hadur jangu namar bau pelat yangi tenang ta kadau ngiro ngidai baniarap marklian tangba kai ka bajia kasti jungi ki sorkar kumkine ki sorkar asap hai ngakran ya ka sisa ya ka badai dabi ong banga kren ya ka bamdai nga ong pi ya leit bat nga sa Jentia Hills ngam pen iya pi
Hai kata ka stop kadon. Simit da kilai po sa po tuli gitampar kilai kilai ka idiyong sa sa lomsnong. Sa star simen sa adunik bongi factory simen stay. Kumjo sa kutir kilai. Tambah da kilai da kilai po sa po tuli ki truk. Kidan ki babat, kidan ki polis babat, kimjo dan babat. Bat jangnong kali bisan celah lalai. Ya bos. Jongi hibat ba. Jangta. Are calan sana calan. Calan da ba amdan ba. Rempalat me usaha wanted. Amdan calan damlang. Sila kapan. Arla kapan. Long. Bosat. Yang hibat ba kamta. Menagan nga pre aku bar menestap. Nga iba. Don gitrok duyong gibakit. Kenai tali kisah kem bagi pelit mah. Kiang ba kia ka idiyong bean bam klem salan. Tengah kuat ban ong yagi sarkar. Hoi ngaro nga ka idiyong miswa. Klem salan nga ka i pinlek kumno nga pin kem. Pin set jil set. Namar nga tngan. Ngam nang mentrai de kiwe ki kam ki jam. Nah, don tangune diyong ngan tangunehi kakam kabanga tray banyok kau dakiwe ngam nang pinlek kumno ngaro nga ka iklam salan pin kem nga kem ngam ting namar kanai ka de ka jakpo jonga hangta kikem ye gitu kiong ba kia ka i trok bean kia ka i diong bean mah nangno ngakwa no sekar nangno bangin yo bisa bantet salan namar ba ka salan ro karam silak kador kawe salan tang tam lak tebayo ro ya u salan tang we breu bangatip keteng ubisan celah uhman jang u minister sano ja kato ka salan jang gipat ba dang hapor jang ka kongres ka jing sencar jang ki sarkar kongres ngi gipat ba ngiyok ka salan borok kidon ki bala apply kiyo lajong ki salan don ki bayo sampau teli don ki bayo sispa teli kiyo lajong ki salan don ki bayo kataton don ki bayo sejarton don ki bayo nyaw swaton ngiyok lajong ki salan ta kan de por kwa matli yagi sarkar ba kato ka salan ka barim jang gipat ba pila berat seno pila bong et na seno pila berat kato ka salan barim tapi ai salan tangyo breu lajong tangyo breu lajong ubadan hapa sarkar jang pi yang ingin cepat bak pim ai tenang nong ini bisa mati dia kasal jeng pi kabarem de ngakwa benong ngagi sarkar MD ladapi de ki sarkar ki badon kamusen be isne ye kipat ba pidei ban alat wat yang kipat ba ro banetre banyak iduyong namar ba kumbang ilatip baka jing ka iduyong ka klem kang iki breu jeng pi kakang tangi kipat ba ngakwa ban keli yagi sarkar baka anyu kum gane ka anyu ken kum gane ba yagi sarkar jong pi ki minister jong pi ki himan jong ki bahjing jong ki breu jong ki yok lat ban ka iduyong ki yok lat ban kamai kaji ki lat ban trei balai yangi pada miok ka anyu bakum kana ka arsliang ka arsap hangno kani ka kami nang no kami na high court kami na supreme court kami nang no kani ka bayangi kipat ba ngimyo mantrai ngimyo man ya kai ngidup ngikordit ngistom tambai kibreu jong minister kiyo ngapat jiui kum kani ka hajing ngim jonga lada pikang ya kipat ba wat iki brezo piro pide ban kang wat ikita kiba haying asam jong minister ro pide ban kang namar ba kimdei tang maki kibran khpok ngiro ngi pajba inon khpok ngiro ngi thangan ndei tang maki pathangan manang manbam ngiro nginang manbam ngi thangan lada pikang yangi pide ban kang langeki lada pim kang ngi pajba ngin yalang ngin kang mangi abang ngim lat ngim alat yakiro kanai kadai ka jing sisa tamdei ka mga akran ya ka poin akran ya ka jing sisa
Haus nem kat kendai dia busau. Umi nukong uduyong ka isen tia hil sa senang wapung. Nang tabat ter ula por sikiwe gisnang. Laktam lagi san paus nam la dan uneu mar po kendeu urupak siar bakurku ublay yangi maulai yangi pantrei bangin nyok ja nyok pan psai ki khon kinat. Une uduyong ulalong tang une hi ujat ki ne ujat business hapo thain jangi kumha Eastern Tia Hills, Western Tia Hills, West Kasih, Sonong Stone, Hamau Ed, kini ke long ka main source of business bangi ske pai khang no ne ukunjamar. Lada bikang ye ne ukunjamar, long ba bikang ya ka chak po jangi. Ngi pat ba ka no ka jing stom la news nem ka jing khang yu tu yong. Ngakarpat ye ki sarkar, lada pidai ki sarkar, ki bapet ye ki pat ba ya ka jing jang ki pat ba pidai ban yawat ye kalat ye kalti ngaro ngakloi ban simatalang batpi ban yawat ye kalat kalti kumno bangin let ban play yang no duyong kenang ban let ban yap kipat ba kenang ban yaw bam yodi kipat ba ngaro ngakloi ban don matalang batpi kaktin jong play ko ong ba labda piwat pin sasyam hoy ngiro ka jo ladang yawat kalat kalti hakaway na kaway gaski ngin sa siyam yakalat kumno ban play yo duyong. Umday ban sukular kay yakipat ba. Hapon nagcamday ba pin sukular. Kersan yang tap yang hapon reum nai ngan play duyong ngan wai duyong. Umday bangin kular kay kumta. Ta day breu batok ubasler. Umday kumta. Sen bangila ong ye kakten kular kakten smile. What Ublero ong what smile am lea. Ngire ban perkat sispa sen suaban smile.